Khublei phi iwei pa iwei, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Mynta ka sngi, ka sngi ba san, ka jingpule na kane ka kot Divine Mercy in My Soul, ha kaba la thoh ïa ki diary jong ka Sister Faustina. Bad mynta ka sngi ngin pule na ka diary kaba 83 haduh 86. Bad ha kane ka diary kaba 83 ngin pule ïa kaei kaba U Jisu u la bthah ha ka Sister Faustina ban thoh. Te ka ruh ka la thoh kumne. Thoh ïa kane. Shuwa ba ngan wan kum u nongbishar bahok, nga dang wan nyngkong kum u syiem jong ka jingisynei. Shuwa ba ka sngi jong ka jingbishar hok kan poi, yn sa ai ha ki briew ïa ka dak ka shin ha ki bneng kiba kum kane. Baroh ki jingshai ha ki bneng yn sa pynlip, bad yn don ka jingdum kaba khraw ha baroh shi tyllup ka pyrthei. Nangta ïa ka dak jong ka diengphna yn sa ïohi ha sahit bneng. Bad na ki thliew ba la sah prek ïa ki kti bad ki kjat jong U Jisu u Nongpynim, yn wan mih ki jingshai bakhraw kiban tyngshaiñ ïa ka pyrthei na ka bynta katto katne por. Kane kan sa jia katto katne por shuwa ka sngi bakhadduh. Ha ka diary kaba 84 ka la thoh ïa kane. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud U Jisu, kum ka thymmei jong ka jingisynei nga shaniah ha me. Ïa kane kaba kane jingjia ka la thoh tarik August 2 tarik, 1934. Na ka diary 85. Ha ka sngi Thohdieng, hadien ka jingpdiang Komunion Bakhuid, nga la shah rah ha u mynsiem ha khmat ka khet ka jong U Blei. Hangta nga la ïohi ïa ki bor bneng kiba ïaroh khlem sangeh ïa U Blei. Sha lyndet ka khet, nga la ïohi ïa ka jingtyngshaiñ kaba ki jingthaw kim lah ban tur. Bad hangta, tang u ktien ba la wan long doh u rung kum u ksiang nongïasaid. Haba U Jisu u la rung sha kane ka jingshai, nga la ïohsngew ïa kine ki ktien. Thoh kloi ïa kane kaba phi ïohsngew. Nga long U Trai ha ka jinglong tynrai jong nga, bad ngam hap ha ka jingshah hukum ne donkam ei ei. Lada nga khot ïa ki jingthaw ban long, kata kan dei ka lhuh jong ka jingisynei jong nga. Bad ha kata hi ka khyllipmat nga la shem ïa lade kum mynshuwa ha ka ïingmane rit, nga dang dem khohsiew ha ka jingdem khohsiew, hamar ba ka Mass ruh ka la kut. Nga la lah da thoh ïa kine ki kyntien. Ha ka diary kaba 86, ka la thoh kynmaw kumne. Shisien, haba nga la ïohi haduh katno u nongsngap phla jong nga u la dei ban shah shitom namar jong kane ka kam kaba U Blei u la mut ban pyntrei lyngba jong u, ka jingtieng ka la kem ïa nga ha kata ka khyllipmat, bad nga la ong ha U Trai, Ko Jisu, kane ka long ka kam jong me, te balei me leh ha kane ka rukom ïa u? Ka i ha nga ba me wanrah jingeh na ka bynta jong u, katba me dang hukum ïa u ban leh. Thoh ba ha ka mynsngi bad ka mynmiet, ka jingkhmih jong nga ka la dei ïa u. Bad nga shah ba kine ki jingeh jingjynjar khnang ban pynnangkiew ïa ka jingbit jong u. Ngam ai bainong na ka bynta ka jingmih kaba bha, hynrei na ka bynta ka jingïaishah bad ka jingeh ba la ïaid lyngba na ka bynta jong nga. Kane ka jingong jong U Jisu ha kane ka Sister Faustina. Te lyngba jong kine ki diary mynta ka sngi, ngeit ki ïarap ïa phi, khamtam katu mynne ka diary kaba nombar 83, ha kaba u Jisu u la ong shaphang ka sngi kaba khatduh. Kiei kiban sa jia, ngan pule biang na ka bynta ka jingbha jong phi. Te kane dei ka jingbatai jong u Jisu ha ka. Thoh ïa kane, bad u Jisu la ïa kane kaba u Jisu u ong. Shuwa ba ngan wan kum u nongbishar bahok, nga dang wan nyngkong kum u syiem jong ka jingisynei. Sngew, shuwa ba un wan kum u nongbishar, un wan kum u syiem jong ka jingisynei. Shuwa ba ka sngi jong ka jingbishar hok kan poi, yn sa ai ha ki briew ïa ki dak ki shin, ha ki bneng kiba kum kane. Kaei kata? Baroh ki jingshai ha ki bneng yn sa pynlip. Bad yn don ka jingdum kaba khraw ha baroh shi tyllup ka pyrthei. Nangta ïa ka dak jong ka diengphna yn sa ïohi ha sahit bneng. Bad na ki thliew ba la sahprek ha ki kti bad ki kjat jong u Nongpynim, yn wan mih ki jingshai bakhraw kiban tyngshaiñ ïa ka pyrthei na ka bynta katto katne por. Kane kan sa jia katto katne por shuwa ka sngi ba khatduh. Nga ngeit ka jingpule lyngba jong kane ka diary lane ki diary jong ka Sister Faustina kan ïarap ïa ka jingim mynsiem jong phi, ka jingïadei jong phi bad u Jisu. Te dei na kane ka daw lyngba jong kata ka jingthmu nga pule sha phi ïa kine ki diary jong ka Sister Faustina, ïa kaba u Jisu hi u kren ha ka, ïa kaei kaba ka shem mynsiem bad ka ïohi ha ka jingduwai ka jong ka. Bad ka lah ban ïarap ruh ïa ngi ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingim jingduwai jong ngi, ha ka jingkren jong ngi ha u Jisu, ha ka jingduwai ka jong ngi. To na pynphriang ïa kine ki video kiba ïarap khnang ba kiwei ruh kin ïoh jingmyntoi.